mas Bakhuid indoi na kabanta I bina marbanyang pergi kesem kabanta I babel dona bla benyo jingkot jingkia na jing sistem jung I juru na ta taxi bon one car but I brand star kongsi pakin yo jingkot jingkia na kabanta I ban say nam one car benyo jingkot jingkia na kabanta I manda Mary sungo benyo jingkot jingkia Semjuruai nomor laispa laipusa Kakatanguk pa badu kon badu mensem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong tra jong yu Jesus Christ bat ka jing e jong oblay lam bat ka jing slog jong mensem Bakhuid kinan rengkat bat pi baro. Rengkat bat pi ru. Nyai ti la de hau trai hakane khlemat habang iwan ban yeng hakmat kaduan kedupat ke jing u habang iwan ban simbenta hakane ke jing laniam kajing IT jong tra Jesus Christ nong suspa nong pen em jungi na kabanta ban pen em yangi wa ya la kajong kajing em namar bo I yangi namar khwa yangi bang don ringkat badu pat kajing don ringkat kajing u ban ngi kana kon klan boring ngi bang nang la su ban em kajing em kababha kajing em ban e tang yu u pat kum jiru habangi priang yu u ha kajing em kajingi klampap kijing pang kijing stom kijing ek kijing skadiau kijing kuslai jungi baro kinca nangi lima tukadau ko hanmen ko parato ken nang IT la de hu unity ya baro kaba kat kabangi kendo kat kabangi syam ha kijing em jungi kababha kabas ngotenat kabapan kemen kabapan suk yangi kabapan susi kabapan sutang yangi kabawan ra jing e jing jar ha jing em jungi to ken IT yakine baro how try atkum juro ko hanmen ko para haba pieng habang yeng hakmat utrai ban sibanta ha kan jing la niam ha kan jing maya ka bakrau to ken nget pen khut nget pen subai la de da bangi pediang ya la de bangi long kinong pop lengba ka jing pediang jing pi ba pi long kinong pop utrayon map utrayon site yaki pop kisang jong pi baro der matak daw to kenya klik hakana klemat ngendum ngongon ni laga jong klik mat jong utray ban gi duwai ni pan map nak benta kenya ki pop kisang jong I baro nga pla au blay badan mor baro kahanan ko para bang la pop subun e da jing khat da jing le pala junga da jing le pala junga da jing le pala krawe junga namar kata agarpa di kamaria Bakhuid kamaya isa kata suti ya ke anya bakil khoi pada pi konmen ko para banduai nak benta junga au drive le jungi ublay badan bor baronis na yangi madlama bagi pop jungi oni lam yangi sha ke jing em bom chukot amen Triken rat ko blay isayagi Triken rat ko blay isayagi Kristo
nya duai. Ngi duai kerpang hagane kasngi nak benta is sister Mariet banan rengkat bangi hakane kesentar kejungi hakane keparish kejungi kam tame bau blai try kan rat nang kurku kurdo yi kat bamenta kasngi irake kasngi kha kejungi ngi duai nak benta kejung koit kejung kia kejung hakamet bat kamensem kerpang e bau try nongai gabor pai nang la susu ban sakri try lengba ka ministry ke baishim pane ke baile ha kane ke terus sentar aba bon ki breu kenang yok ke jingkurku na is sister ni duai ro nak bantai me jing badan ha ke jinglong teman ha ying bo trai ro kumju un kurku na ke jingkoi ke jingkhia ni duai nak banta ki hanman ki para jung ki bara khoi pan ki kan mar ban duai nak banta pa jung ba in yo no ya kata ke jing jat haj bom jukut hakahima beneng. Ye duai nak banta ke jingsuk setelah perthai nak banta kita kiri ke badan deng ke jing letma hapa deng ke jing kanat ai bot drives im juga jingsuk nur jingsuk hakito kiri bat kerpang ye duai nak banta ke jela ke jingi kam tame banadan ke jing kanat apa garo hills ai bot drive Badius im juga jingsuk nunra ke jingsuk haka jela ke jungiru komjo. Da ke bas ngurit kotrai ngi khot kerpat ya ke borom jong me. Ba kat ba kasngi borom jong ke jing pen em jongi kanang jan kataru kanang sitrham ke jingru blai jongi. Kan poi sa ke jing rake ya ke jing maya paska jongi haka ta kasngi. Da trai jingi jistu kresu kon jong me. Ubemat basan sya ringkat bat me ha ke jingi long kawai jong amen sem Bakhuid ublai junam la junam amen. Kajing pule na ke kitab Jeremiah utrayu ongkum ne ya gane ka hukum ngala ai hakipai jonga toko ngu ya ka tin jonga Bakum ta ngan long ublei jong pi bat ma pi pin long upa jonga to ya ja kalenti baro ka ba nga hukum ya pi khnam ba ki e kin dup ya bha na ka banta jong pi henrei kim shem ko ngu ne sha score e pen ban ki la ya halaka jong ka mon bat haka jing mutlob jong ki do nut poman jong ki hadu ba ki la nang sendiu halaka jaka panang kham ha Nadu kata kasngi bagi paten menjong pi kilami na Egypt hadu menta mene ngalayai pa syapi ya baro kisakri jonga kinoy thu lupa Henry kim syam la sengap yanga ne sya skor penban kilale mutulop kilale kham sniu ban ya ki paten menjong ki kumta pin kren ya baro kine kiktin haki Henry kim syam sya skor ya pi pin khot ya ki Henry kin thi te kumta phin ong ya ki kane ka long ka chai ben riu ka bom shem ko ngu ya ka tin jong utrai ublei jong ki but ki bom pdiang ya ki jing sneng ka jing shisha kalaja la weng no ya ka na ki rimyang shin tur jong ki ka tin jong utrai Psalm kendai pusan nomor Nyospa Prapue. Nyospa Prapue. Indrai kifadue ar nyo haduk kendai. Yeah.
ban snap ka gospel chonu. To ino no ya kajing sniu ba pilale. Pato pentumaya lagi jingmut pat kido no. Ya royu try. O Christ Jesus. Enjoy ban snap ka gospel chonu. Utrai dan rainkan bat pi. Rengkabat piru. Kajing pule na gospel bakhuid kat kum u Lukas. Kabram ame kotrai. Hakata kapor u Jisu labe ya uksud u bom lat kren. Haba uksud ulamino u tau breu bom lat kren ula kren. Bat kipat ba kilalingo. Henry don na naki kibaong u beno ya kiksud dau Beelzebul u rangba kiksud. Kat baki weipat bantunju yu kilapan yu ya kadak na beneng. Henry mau utip ya kejeng perkhat jungki kilaong ulaong haki. Man kahima kabayang persya yalade kan jot tiaw. Kaying kasem kabaya pat kan kelon. Baladaw soitan ru uyang persya yalade kumno kahima jung u kan ne. Naba pikno ba nga be ya kiksud daw Beelzebul. Balada nga be ya kiksud daw Beelzebul te da unopat ki kunjung pi ki be ya ki. Kumta ki kunjung pi hi kilong kinong bishar jong pi. Henry lara kadai da ka simpria kti jong ublay ba nga be ya kiksud te kahimau blay kalawan hapdeng jong pi. Haba ubreu baklan uba labyang bahagi atyar ulap halaka ying kimar kimata jung ubaro kinsngan Henry haba uba kamklan uyale yu badu job urongno yabaro ki atyar hakiba ulasania bad uyasam yakaba ulalute jar ubamlong bad nga ulong persya nga bajar ubam yalum ban nga upan sapra ka gospel jong utrai Kajing raya bin Chris. haka gospel kebamenta kesngi ko hanmen ko para utrai Jisu ukren shai chapang kajinglong batan rai jong abat jong pi. Kane kajinglong kabau Jisu ukren haka gospel mamanta kesngi kasyong tan rai haka danut haka dok kasnam jongi kikon benreu. Kaigata kajinglong batan rai kabasyong tan rai haka danut haka dok kasnam kajunga kajung pi kadai kajing penrem yaki wei bat kajing wadaw yaki wei. Haka kitin parang kiong criticism. Kajing kena, kajing penrem, kajing wadaw yaki wei. Haka gospel ngiyos ngaw Jisu ube ya uksud ubam laikren. Bat habaw la de be ya uksud ubam laikren ngiyoi dan laiken hon kibreu. Laiken hon kibreu. Kibreu kibaningkong lanagi kenhon kibaningkong jong kita kibreu kidai kibalalango haba ki yoi bau Jisu ube ya uksud. Kibaar kikeno ya Jisu ba ube ya uksud da uksud rangba ubadai Beelzebul. Ki grup kibalai kidai kiba wan tenju yau kiba wan pan yau kidak kishin. Keli la de ko hanmen ko para ngide nagi grup bakat no. Kiba nengkong kiba lengo habau Jisu ulai kampala lane kibaar kiba penrem yau kiba wadaw yau bat kibalai yole se ngiro ngipan le ya kane ha kajing em kajunga keli la de omdon kam manai jubab yanga lane omdon kam manai jubab pai ba hanrei keli kane kajing keli bat jubab ya la de marwei
pidon hakano ke grup ke banengkong ke ar ne ke balai Henry ko hanmen ko para ko mongong kata ka jinglong ke batan rai ke badan hanga bat pi kadai kane habang yu i baki we ki le ka kam ke babha habang yu i baki we ki le kano ke kam ladai ke barit ladai ke bahe wala dangim yu i Henry ngitang sios ngau da kiskor ki jungi baki we ki yakran ki yakana kaladap kalabiang yang ay pi ban penrem ban keno ya ki we kanai kedai ke jinglong ke basisha ke junga ke jumpi ngim sem perkat arsin ngim sem la keli bahaya ladi ngim sem dak keli perthau ya ki we rukum jo tang sios ngeu kalabiang yang i bangin penrem ya ki bangin keno ya ki bangin wadau ya ki kine ki bro ki lek ka ju hau jisu ki yo i bau jisu lek kampala kim sem keli yo na e mayo ya kena gebor hato une ubale kampala udai we ki klem keli ya kata ka jing keli bayole se na pring chungki la don ki batep bau jisu udai umesaya la don na pring chungki ki balayo amade ki kampala ki baule shibun ba ki yo i bau dai ublei ki la tep ki bau dai ublei hanrei kidang keno yo kidang penrem yo kidang kran ben yo kanai kedai ka jinglong tanrai ka junga ka jungpi ko hanmen ko para den mata kadau kan mau ujisu ong lada mangi ngidon ringkat pada ujisu ngilong kita kibriu kibalum ya kiweiru komjo lada mangi ngi persang lada ngilong kita kibriu kibakeno kibakran ben ngilong kita kibriu kibapen pai kibapen pra kibapen sapra ya kahima ka jungblei kibapen sapra ya ka jingit ka jungblei kibapen sapra ya ka jinglong ka basisha ka baublei ula ai hanga badapi dari mata kadau menta kesngi jisu kwa yang ikan ko hanmen ko para perkat arsin haswa bapin kren perkat arsin haswa bapin keno perkat arsin haswa bapin pet lane bapin ujor lane bapin bishar ya ka jinglong jong kiwei ya ka kam jong kiwei ladangim le ya kane ladangim perkat arsin haswa bangin kren lane haswa bangin ngin kli perthau yaki lada haswa bangin keno yaki haswa bangin kren ben yaki ko hanmen ko para ngilong kita ki breu ki bapen pat ki bapen pra ki breu ki bayalam bakla ki breu ki ba pen sapra ya ka jinglong ka basisha jongi ki breu ya ka jing ka basisha ka baublei ula ai hanga badepi ko hanmen ko para den mata gadau token menta kesngi ringkat kata ka jing ka baublei ula siap hakadanut ka jenga ka jungpi ringkat kata ka jing shai ka baublei ula ai hakadanut ka jenga ka jungpi hakajabing ka jenga ka jungpi token ngin pandon kam hok ika yo le singila balong kita ki bro ki badangkong ngilengo ya ka e ka bau jisu la le hakajing im jong ki wei yo le singila balong kita ki bro ki balengo habang yo i ka e ka bajia hakane ka perthei yo le singila balong kita ki bro ki balengo habang yo i ya kajing shisha ka balajia ha kajing im jong ki hanman ki para ki para marjan ki jungi ngila balengo hanrei token nginomlong kita ki breu ki bakeno ki bapenrem ki bakren ben lane ngimlong ngimdai banlong kita ki breu ki ba wadau pen i yang agane le yang agane lada mele ya kane lada ma aya kane klempem ngaru ngalong tau breu balum lang ngalong tau breu bakloi ban le ya ke e ke babha ko hanmen ko para sachisen ngakhot ngawere pi de ka sur ko jungblai ke bakhot ka wer yang abade pi token ngilong kita ki breu ki balengo habang i kano ke babha habang i kano ke basniu habang i kano ke jingjia hakmat jungi lane ha keleng saudong jungi ngilong kita ki breu ki balengo namar lada mangi ngilongo kapenlong yang iban keli balai kene ke wanja na ai kene ke wanja bad habangi keli ya kene ke jingkeli klempep ken ko hanmen ko para ngilaban weng ya ka e ka ba snew lane ya kata ka jing penrem lane ka jing keno ngilaban yo ya ka jubab ka babha habangi yo ya ka jubab ka babha lane ngiyo ya kata ka jing shisha ka jing im jungi
ngilakeng banlong kita kibriu kiba penpriang ya kubor ke babha ka jong ublei token ko hanmen ko para hakane khlemat ngin khabrib lagi jong gikmat ngin duai ngin pan ka bor no jisu ubale kam phala manta kasngi udon ka bor ban pelai luj yang abade phi kumba upanai luj yaune ubreu ubom laj kren ule kam phala nak banta kitu kibala lengo kitu kiba keli u kitu kiba pan bor no hanrei ladang ilong kita gibreu kiba wadong kiba wadau kiba kren ben kiba kenok klempep nyinomio kata kecing kurku no jisu e kurku yingi hakane klemat hakane ke step bamangi ngilong kita gibreu kiba laban yo i kat ke bamele hakajing em jungi kat ke bangi yo i saudong jungi kawan name bat mele kumuta ublei kumuta unong suspa unong pen em jungi and you rock yo Jesus Christ Amen. in yang in plan like chinget nganget hau lei pa blen bor baro onong tau ka beneng bat ka khendau but how Jesus Christ kon mamarwe jungu o try jungu sanap nai u layap la tebi u layar bayap hagasni ke balai lami pan na ke bayap ki sabneng usang kaman blai pa badan bor baro nang tawan pat pan bisar ke be ke bayap hamen sim ko hagajin ma be ki pop hagajin ni pat ka do pa hagajin em bong chukut amen Laispa Trapue. Laispa Trapue. Toduai ko para baga jingknya junga ba jungpi kan long mapadang punak madu blai ko pa badan bor baro. To try piding jingnya nekti jungpi Nak bentar jingra bat beram bat kateng de jungu kai jingmentai ni bat balang ko jungu baro wei. Topan ko yaki pa jume ko try ngi karpat na baro jing thobria jong jing bakla knang ba jing terwa jungki kin long ki ba me padiang hun bat namar melakular haki ya gabainong jong ka jing sisha jong me wat sha bakin sno ha ka jing subha thala dau Chris utrai jongi amen utrai udon rain card bat pi kabat piro to kentu yala ki danot kentu yaki shao dong nang utrai blai jongi ka shong hok bat kate
da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa ba ko blai badan bor bat bom jikot namar mela hukum yangi banai ka ngu ka dem jungi da ka jing lan la de knang ban pendu bor ka jing sarong jungi kinong pop bat penlong yangi kinong protobot ya ka jing spon jong me haba ngi ailem ya ka jin bam jungi haki baduk bat kumta ngi penan borom yeme rengkat bat belen ba ki angel kat bangi pen bena da ka wei ka sur ya ro Bakhuid, Bakhuid, utran, Bakhuid, upleng ban bertekida, da kamuram jome. da shisha malong bu khoi ka trai ka thame jong ga jing khoi ba ro namar kata ngi kerpat eme to pan khoi pan kentang ya kene ga jing terwa jongi dag ba pha ya man sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon sngoba ula penyang ya kejeng sha sutom ula shim yokpu bad gbaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran uong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kba nit na kabanta jongpi ha kejukur kam endalalaya bam ula shim yokukuri padik baingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai badbom jukut yak ba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kejing map yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin bangi bandu neuku, bangi biyakane kakuri, kipen penaka jiak jong namar kata ngi bapan menta ya kajing ya par kajing mi panjungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em badya kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyew yangi kebabet ban yang khmat jong me bad ban chakri me dak bas ngret ngi kerpat me bangi kebayo banta kamet bad kasna mokres ngi long kibala panyatale ka wei da omen sem bakhoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasetlak ka pratei batopen janaya ka ha gajing ej rengkat badulio pa bu jengi ubul bert u bishop jengi ka kanhon ki bishop bad barok ki lengdo to kan maulam ruya ki hanmen ki parashan rang bad kan thei ki balyatya dak ka pakermen ya gajing mi pat bad ya barok bala klat no gajing isnei jung me
to pediang yaki sya ke jing syai ke khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ye me barengkat bad kamariati sati Bakhuid ka kmi jong ublei ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro Bakhuid ki balapen snga bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ke jing embom chukut bad pengen yira bad pendan buram ye me dau kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ha ke jing long ka wei jong amen sem Bakhuid baro ka baram ke jing yira junom la junom amen. Kumlah kum yang ngi daw nong panem bat kumlah hikai ngi dektin blai ngi ndod banong kok pa chungi ba hamneng Bakhuid ya kerteng chume kanwan kahima chume kalong kamon chume ha kundeu kumba hamneng ai ngi menca ke chumbam chungi ka bahala kasngi ba ngi rogi ma bi ke blesne ngi adwa dia lam ngi sha ke jing pensoi hanre de pelai ngi na ka basneu to penlai ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing spon chungme to ai jing sok jing sanya kisngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isne jume ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ke jing kerman Bakhuid bat ke jing won pat jung nong penem jungi u Jesu Christ me ka bor bat ka borong jinom la jinom kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jongi henro ya ka jingej jong kabalang jong me bada ka jing spon jong me to ai hakai ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum kamon jong me mami uben bat basun shar jinom la jinom amen ka jing suk utrai kan barabor rain god bat pi tong ini terwai ka da ka jing suk iwei ha iwei pat jing suk bat pi hakmi kulang berat jong oblei hakmi bakina yagi pop jong ga perthei suk yang ik belasakhat syakane ke jukawai jong ukhun lang berat ko berat nam sokha baman rong ko ke yeng ke junga ya kemet bat kesnam kres kan ribat kenyelam ini syak ke jeng imbam jukun amen.
Ars bakat pra. Jisu Nisngangu yame ko Jisu nak banta kene kasni kerpange kene ka kelemat ke bakerpang ke bamalai hingi kadai ke por ke bakut kadai ke por ke bakantang kadai ke por jong ke jengai e jume ha ke babangi ngi along ke we ban me ko try lengba ke jing pedang jungi ya ke mer bat kasnam jume ha ke eucharist bakut ko try ha kene ke step aba me hikai ngi bangin pai lengo ya ke ek wa mele ki kampala ke jungem ke jungi to ai ba ken kat ke bangi yu i ke jungem jungi saudong sakwer jungi nginom long kita ki bro ki ba penrem nginom long kita ki bro ki ba keno ne ki ba wadau hanre bangi long kita ki bro ki ba yero ya ke ek ba baha ke ba melele ke ek bangi yu i ha ke men ki para ke jungi ngin yero ken kotrai namar mela kampala aga jing em jungi lengba aga jing em jungki kotrai hakane kasngi ngi wanraru akmat jungmi ka jing suk setelah keperthai kam tame gitu giri badan kam ka jing suk ki badan apreng ka jing kanat apreng kitma ngiduai na banta ka jela ka jing rukum ju baka jela ka jungi kanan barabor apreng ka jong ka jing e apreng jong ka jing buram mar kaliang kotrai jisu ngi wanra akmat jungmi rukum ju ya sister Mariat ibarake akasni kha ka jungi nang kerku kerdo mame kotrai i nang don rengkat mame nang ya rengkat mame kotrai badi kenang bam i komunitas runiam nang la shoban penpriang ya ke gospel ka jume ya ka jing e ka jume ya ka jing shai ka jing shisha ka jume kotrai to ai boring i baro kiba priang yeme ha kane ka eucharist bakot kiba wan ngap ka tin ka jume kotrai jisu kiba wan sibanta ha kane kajing la niam ke bakrau ke jungi Jisu ai bor yangi Jisu nang penkot na penkentang yangi Jisu nang yai rengkar bat ngi jongin ya duai da kajingi rabas bon jong me kotrai to penkia gitu kiba mela pentamai da kane ke sakramen kenang ba ngin laban yo ya ke jing pen em jong me ha ke jing ma ya ber kum ju ha kr kom em jungi da kres otrai jungi mu ke kli pediang ke jing kr khu ke jong otrai ngi kar pat ya ke jing i sbon jong me kotrai da ke basania ya ke jing i snei jong me namar bang ngila yo pediang na me kat ka bang dan kam bat bangilong da ke jing e jong me ngin not ban mon ya ka badei bat ngin le ya ke babaha kat ke bang yo da kres utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro un kurku ya pi pa badukun banaman sem bakot amen tolisuk i sakriya utrai da ke jing em babaha jong pi Iso ya ublei barn rew pun rew rew pun rew
sim Bakhuid, Baralong, Bamaningkong, Juta, Barabor, Junam Lai, Junam, Amen. And the right try Jesus Christ, Junam,